Syukur nakaslem jong Nong Hima. Ka Sorkar jala kal pentep bagi nong snong na po ka jala Meghalaya ki basa ha Bangladesh ki Donkam Jingïarap kerki ki lak ban phone ha uni helpline number iwei pra not lai sausan lai hendrio sau lak ban kedo ba ka jingaki ki samla puli ha Bangladesh kalawalam sha ka Jingïarap jong hendrio ngut bat men sau da ki spa ngut hadien bagi samla puli ki lambi sha surok bandawa ban penkala ya ka rukam ai baha lani kota system yaki kam Sorkar Kinong yakhi kila dawa na ka Sorkar ban wengno ya kajing ai baha balai pau na ka shispa haki gam Sorkar ya ki bahaying hasem jong ki shipai ki bayadan bentah ka jing yakun ban penyo jing lat lut ya ka Bangladesh haus nem shajar khnai spa hanyo phuwei nagalyang ka Indian embassy kala phak khobor shabaro kinong India ki basyong basa ha Bangladesh ki samla pulie bat kiwei bakin kiar ban mi na ki jaka sa jongki kala batharu ikinong snong ka India ki basyong basa ha Bangladesh balada ki don kino ki jing bat ki jing don kam kerki kilak ban pentep syakibor Jingïarap balabu kerpang da ka high commission